Ka ophis jong ka Deputy Commissioner Ri Bhoi District ha ryngkat ka jylla hi baroh kawei ka la rakhe ïa ka jingdap ba 50 snem ka jylla ha ka 21 tarik u Kyllalyngkot 2022 ïa kaba la pynlong ha District Library Nongpoh. Ha katei ka sngi la pynkup burom ruh ïa ki 53 ngut ki riew rangbah kiba dei ki riew ïaleh ban ïoh ïa ka jylla kaba pura bad kynthup ïa kiba la khlad noh. Ha katei ka sngi la wan ban ïasakhi lang da ka Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District, ka Kong R M Kurbah, MPS Commandant 6th Meghalaya Police Battalion, Umran u Bah L Syiem, u SP ka Ri Bhoi District u Giri Prasad, u President ka Ri Bhoi Dorbar u Bah R B Shadap, lem bad kiwei kiwei ki officer na ki tnat bapher bapher, ki riew rangbah, ki bahaïing jong ki briew kiba la khlad noh, kiba ïakhun ban ïoh ïa ka jylla ba pura, lem bad kiwei kiwei ki riew paw khmat ka thaiñ. Bad ha katei kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka music video kaba la pyllait ha ka YouTube channel jong ka West Jaintia Hills District Police, kaba ïadei bad ki briew kiba la duh noh ïa la ka jingim, bad la plie ruh ïa u maw tablet jong ki 50 tylli ki ïing office treikam. Balei ngim shu khñium ïa ki nongïalam kiba la pynïoh? Bapli ki la pynïoh ïa ka jylla. Hapdeng jong kita ka jingkmen ban ïaleh ban pynïoh ïa ka Hill State, ngi la ïoh mynta. Ka dei ka kamram jong ngi kein ba ngin pynbha ïa kaei kaba ki nongïalam kiba la ïaleh shitom ban pynïoh ïa ngi ïa ka jylla. Lada phi kwah ba ngin ïarap ïa phi, ngin ïa pynthik jaiñ na kawei, ngin ïa ai khaw mar shi byrni. Te nga ong kata ka jingshisha ka biang kata, nga ong ba mo ka bam jingkam hi. Nga ong da ïa wan phai na ktien ko ati. Ar bnai shu nang trei phi la jem ka met la shu ïa bam jadai la ïa pynhiar ko kata kata. Te nga ong kumne. Kaba sah kynmaw hi, kawei ka jingïathuhkhana jong Bah Muksha ka long ba lada ha Russia ïap uwei u briew, thung uwei u dieng. Tip, ngam da tip ka lah ban long kawei ka jingïathuhkhana. Lada ïap uwei u briew, lada ïap uno uno, thung uwei u dieng. Te ong nga, lada ka dei kumta, balei ba ngi kiba shah set patok pynthung ïa ngi ki dieng, khnang ba ka pateng lane ka lawei kan ïohi kein. U mot uba phi shna ha Mawthadraishan, ong nga, u dei tang mawjynthut lane uba shu pynmih. Ym don te ba leit pule u. Ym ïoh jingthoh ei ei nangto. Shu ïa pule tu, hynrei mano ban leit ïa. Te kumba long ta lei lei te ngam tip katno ngut kine ki khynnah samla jong ngi ki wan leit pule tu Mawthadraishan. Hynrei hangta shu thait haduh mynta ngi dang don ka khlaw kaba kyrpang na ka bynta kita ki volunteer. Bad kine ki volunteer ki don kiba na ki 26 ngut ngi la dang im tang hynñiew ngut mynta. Te na kine ngi ïa pynhiar pateng. Lada ïap u kpa ïoh ki khun, lane lada ïap u kumta ter ter ngi ai pateng. Te mynta ki don kiba ïa wan mih pateng ruh hangne ngi don.